Ka Hynñiewtrep National Awakening Movement, HANM, ha ka nohphai sngi ka 12 tarik u Ber 2022, da ka jingbitar ka la tur puk ha khmat Secretariat ban leit buh ïa u mawpud jong ka Assam ïa u ba la wan thung ha ka Hima Jirang. U Bah Lamphrang Kharbani, President ka HANM, u la byrthen ba ka sorkar ka dei ban jubab halor ka jingwan sieh mawpud ka Assam ha ki jaka ka Hima Jirang, ka jylla Meghalaya ha ki khyndiat sngi ba la dep. Hadien kane ka seng ka la leit ruh ha khmat ka khyrdop ka KHADC ban buh sa ïa uwei u mawpud ban dawa na ka Council ruh ban jubab halor kane ka bynta. Salad da phang, samla kari. Salad da phang, samla kari. Ka government ka dei ban jubab balei ba pud Assam u poi ha Meghalaya. Em, salad da phang, samla kari. Salad da phang, samla kari. Samla kari. Em slem. HANM. Em slem Ri Khasi. Em slem Ri Khasi. Em slem Ri Khasi. Em slem Ri Khasi. Salad da phang, samla kari. Tolong, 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 tolong. Salad da phang. Samla kari. Salad da phang. Samla kari. Salad da phang. Samla kari. Im slem. Ri Khasi. Im slem. Ri Khasi. Ka jingwan bret jong ka HANM Land Protection Cell ïa u mawpud mawsam ba la thung da ka Survey of Assam hangthie hapoh Secretariat ka long kum ka seng ngi kwah ban pan ïa ka jubab na ki minister, na ki bor sorkar ba kaei kane ka jingmut u mawpud mawsam jong ka jylla ka Meghalaya hei jong ka Assam u poi ha ka ri Meghalaya. Kaei ka jingmut ba ka Assam ka thung mawpud mawsam ha khyndew ka shyiap jong ka Meghalaya katba ka jingpynbeit pud ka dang ïaid shakhmat. Katba ka Boundary Committee ba la khlieh da ki minister, ba la khlieh da ki heh sorkar, ki la phah hapoh MHA na bynta jingïaid shakhmat. Balei kane ka sorkar Assam ka wan thung mawpud ha khyndew ka shyiap jong ka ri bynriew. Bad ngi wan buh hangne ïa u mawpud mawsam ba la thung da ka Assam Survey 2021-22, katkum ka jingthoh hangne ka long ba kane ka District Council kam don jingmut ban buh ïa ka District Council. Ha jingshisha ka District Council ka dei kata ka council kaban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei kata ka council kaban ïada kyrpang ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Hynrei kaei kaba jia kumne? Katba ka jingïakren pynbeit pud ka dang ïaid shakhmat. Hynrei balei une u mawpud mawsam jong ka Assam u poi hangne ha Meghalaya ka jong ngi? Ka District Council ka dei ban khot sumon ïa u Syiem Hima Jirang. Balei jia aïu? Katba ka committee jong ki artylli ki sorkar ki dang pynbeit pud mawsam, dang phah sha ka MHA. Uei une u mawpud ba wan hangne ka ri jong ngi? Balei u mawpud mawsam jong ka sorkar Assam u wan hangne ka khyndew ka shyiap jong jylla Meghalaya? Ka District Council ka dei ban khot hajir ïa u Syiem jong Hima Jirang. Kaei kane kaba jia hangne? Bad ka seng ka kren da ba shai, naduh ha ki sngi ki la dep ngi la ju maham ïa ka sorkar Assam. Wat pynbitar ïa ki samla jong ka jaitbynriew. Wat pynbitar ïa ki samla jong ka ri. Kaei kane? Balei ki wan buh mawpud mawsam ha khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew? Lyngba ka Assam Survey hangthie hapoh Umshru, kaba hap hapoh ka Hima Jirang, kaba hap hapoh ka Jirang Constituency, hangthie ha Wah Mawtamur, Patharkhmah. Hynrei ka seng ka la ïoh jingtip mynnin mynmiet ban ka la phah ïa ki samla ka ri nangthei napoh Patharkhmah ban leit jynrat noh. Namar da lei lei ka seng HANM kam shah ïano ïano ki bar jylla ki ban wan ban kapsor, ki wan ban kurup ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Khamtam lei ha kane ka por mynta dang don ka jingïapynbeit pud pynbeit sam, dang don ka jingïakren, kata ka Boundary Committee ka dang ïaid shakhmat, ka jingïakren ban pynbeit noh ïa u pud u sam, ban weng noh ïa ka jingeh haba dei ka jingkjia pud. Balei ka sorkar Assam ka wan ban thung mawpud ha khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew? Ka sorkar Meghalaya ka dei ban jubab sha ka jaitbynriew, ka dei ban jubab kloi sha ka, khamtam sha ki samla ka ri. Lymda kumta ka seng HAM ka long ba la khreh ha kano kano ka por na ka bynta ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Ka District Council, ki CEM, ki EM elaka ki dei ban khot summon ïa u Syiem ka Hima Jirang. Jia aiu, balei u ailad ïa ka sorkar Assam ba ka wan kapshor, ba wan kurup ïa ka khyndew ka shyiap, ïa u pud u sam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka seng HAM kan ym ailad satia, la dei ki Syiem, la dei ki sorkar, la dei ka District Council, ba kin shu ïalehkai ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka pateng, ka pakit bad ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Namar nga ju kren barabor sha ka jaitbynriew ba ka khyndew ka shyiap ka dei ka ri. Lada ngi duh noh ka khyndew ka shyiap, ka mut ngi la duh ïa ka ri. Hynrei kum kine kiei kiei ki wan jia sha ka jaitbynriew, ki samla ka ri kin ym ailad da lei lei ruh ruh. Long kaba long, jia kaba jia, ngin jynrat naphang ïa ki mawpud mawsam jong ka sorkar Assam lada ka wan thung biang sha ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Kane ka jingjynrat jong ka seng HAM ïa ki mawpud ka pyni ba ka HAM, ba ka jaitbynriew, ba ki samla ka ri ki don ka bor ban jynrat ïa ki mawpud be-aiñ jong ka sorkar Assam. Kane ka dei ka jingpyni shai kdar sha ka pyrthei ba ka sorkar Assam ka dei nongkynrup jaka. Katba kata ka Boundary Committee, katba ki minister, ki arngut ki chief minister, Government of Meghalaya, Government of Assam, ki dang ïaid shakhmat ïa kata ka jingpynbeit pud. Katba kane ka sorkar Assam, Assam Survey ka mut ba la phah da ka sorkar of Assam, ka nang ïaid shakhmat ban kurup ïa ki jaka ki puta, ka nang ïaid shakhmat ban thung mawpud mawsam ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Na ka liang jong ka seng, tang kane kawei ka ong ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban jubab. Ka District Council kum kata ka council kaba ngi ju tip kum ka jaitbynriew ba ka dei kata kaba dei peit pyrman ïa u pud u sam, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla ka Meghalaya. Hynrei lada ka long ha kane ka rukom, kam don jingmut ban don District Council. Kam don jingmut ïa kata ka council, namar kam lah ban protect ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka mut ban ong kumne, namar ba ka, ka pyni shai kdar ba ka sorkar Assam ka ïa pynbeit pud da ka kti kadiang, katba ka kti kamon ka dang kurup man ka sngi man ka por ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Kum kine kiei ki samla ka ri kin ym ailad da lei lei ruh, da lei lei ruh em. Mynta ka sngi la wan ban jynrat ïa kine ki mawpud kiba la wan sih be-aiñ jong ka sorkar Assam. Uwei ngi la bret hapoh Secretariat bad uwei ngi la wan buh hangne hapoh District Council. Ka nongrim na ka liang ka seng kaba ngi wan buh ïa une u mawpud ka long ba ngi kwah ban pyni sha ka sorkar bad ka District Council ïa ka jingleh donbor jong ka sorkar Assam. Na ka liang ka seng hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ka sorkar Assam ka la wan thung ïa ki mawpud ha ka khyndew ka shyiap jong ka ri ka jong ngi, ngi la leit marmar sha kata ka jaka ban leit jynrat ïa kine ki mawpud kiba la wan thung be-aiñ na ka sorkar Assam. Namar katba ka dang ïa pynbeit, ka dang ïaid shakhmat, ym pat ïa beit baroh artylli ki state, Assam bad ka Meghalaya, hynrei kaba ngi sngewsih ka long ba ka sorkar Assam ka pyni na ka bor kaba paw ba ka sorkar Assam ka shim tang na ka ktien ha ka jingkren, hynrei ki kam ka ïaid napoh napoh. Ka pynbitar ïa ngi ki nongïalam jong ka seng HAM ba ngi i na ka por sha ka por ba ka sorkar Assam ka shait leh donbor ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban pynpaw sha ka sorkar Assam, sngewbha wat nym pyni da ka bor. Ngi na ka liang ka HAM ngi la long kiba ready, do or die, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi la ready, lada phi pyni kum kane ka kam, na ka liang ka seng ngi la long kiba ready. Namar la suit la shor ïa ka HAM ban ïada ïa u pud u sam, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Bad ngi kwah ban ong sha ka sorkar Meghalaya ba hapdeng ka jingïapynbeit ïa u pud u sam, ngi ïohi ba ka Assam na ka por sha ka por ka leh donbor ban kynrup ïa ki jaka jong ngi, hynrei ngi ïohi ba ka sorkar Meghalaya kam nud ban ïaleh pyrshah. Ngi kyrpad sha ka sorkar Meghalaya ba nangne shakhmat, lada ka sorkar Assam ka pyni na ka bor, sngewbha ba ka sorkar Meghalaya ruh ka hap ban pyni na ka bor. Kata ka dei ka jingkwah na ka liang jong ka seng bad na ka liang jong u paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep. Namar ngi ïohi ba ka sorkar Assam na ka por sha ka por ka pyni na ki bor, ka pyni na ki kam, balei kam burom ïa kata ka jingïakren. Namar la dep ïakren shaduh ka sorkar pdeng, Katba ka jingïakren ka dang ïaid hapdeng, hynrei ngi ïohi ba ka sorkar Assam ka la leh na ka bor. Ngi kwah ban kynshai sha ka sorkar Assam, sngewbha ban sangeh noh kine ki kam tuh jaka na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad ngi da kyrpad ïa ka sorkar MDA, sorkar jong ka Meghalaya, ba kin shim khia bad ba kin ai ka jubab kaba shai sha ka seng HNM ba balei ka Assam ka kynrup ïa ka jaka, ka wan ban sih ïa u Mawpud. Ngi kwah ban pynpaw sha ka sorkar jong ka Meghalaya ba ka dei ban kynshai sha ngi u paidbah bad ka briew Hynñiewtrep.